Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasni. Haga jing yalam jonga kong anjelar ngat henne kasngi berkino yalam jongka seng kinong shongyo. Kilale shayo ban pensngau ya ka jing sngau khya halor ki plastik namar ka jing jakhya haki babun ki jaka jongka sor shilong. U presiden jongka seng ulong baki layo ban perkhat ban shnano laki jan khnang baki nong thiet jing thiet ru kinwan ra laki jan. Ula kenturu ikinong di bakim day ban aisyu daki plastik henry kin penon kamno daki jan khnang bakan long kabakut. Ki ngatharai ngin tho nangim tho mangi ka ade ban kit khia ba tip be ka kamram la jongken rei mentaka si pade kini ka press conference ka long ban satyang ngin ko bos ki pat ba nang bakin cooperate lang bat ka hokers association ka baki kit naki kin sunghawan lam kapla bikin don kapla kin kit ini pla ka dor ka santinga ban rai ma ki cheni bang ngatharai ka wei la dak police pang pollution control board kawai ba ima bat kya kalong ba kanika economy online le hingga peken kanika packaging jing buon betul packaging kinsai ka kuat sinduk swa saka plastik saka kuat kabasu yu untuk banum ti ima kanu gatu ka jing bread banya bread balada patna ki kloy berkit belajar yang bukan he kam parai kin chen jing ban kit makador pat something ka kata kat something ka dei tik ka bailut bai jan bai su kat something ka kin kit mang ba kin kit churne kit so ne kit jan ne kinum shim plastik bagi member kin dan kam shu ban ai plastik kan ni ka dei tan ka jing sedang kam dei ka basuk rengi kwa ban kerpat ningkong e barok nong song maka ni kajian pun jungi barok lada angin sedang mentah lada ngisu apang dawan do udanda nasa central government mentak laong bana tu sita di July kan ti kamdon jingmot hab ni hinangi hi bani hab thau kilat kinenti tat kini ki jan bat ki jon ki kena samla ki basu haido riba bit kini sapriang ai sing sitai ban su Ndai kumbi yong isin ladang iyo kijan ya sigi baki berat no mo kijan sem kijan kesya kan kamsat shushu nama kan jinglut kan ditang ka bai tisnem ngilaya perkhan namar ka jing jakhlia hamtam lei ki ka jing wan ka jing block kinala ro gadai na ka plastik ki tu cheki wa ki marat ki babam ci bam kimtep ya ka plastik gadai ki bam ki yam tengi la jo perkharu na ka por hakano ka rukom te kamdei ka basuk ban ong ban si semban ya ka plastik ni re ngilaya shong ngilaya perkhan ban ngia persang ngiong to ngia persang ban ngia le ting e khalor ka ni ka plastik ban ngia persang no ban pendon kam daki pla daki ni ki pelajan te bat ngi kenturu ya ki customer ki bawan khijing khiro bak sobha bakin wan rada ipla nang ba ninyo banya kun halor sakali ka plastik bat rengkat ya kiwe ki member ki ba shong di jing di lang ki member ki jongi ki nong di madan ki badi kwairo ya kiro ngakapan kabangat penpau nomor ba hoy nilayo kata kajing training na po gujrah bagi lapan bena ban penduk no ya ka plastik nomor hoy niyo ini sibun kejing japo sibun kejing jakhlia mo kar plastik ke bami na kijan bami na kejuti bat ki bami nanga hiro kedukan jonga pibe kimi na ki plastik dang balong kata ke namar ba ki plastik ngin pelang bat ngin ya beret bat ngin ya pendon kamno da kini ki pla mar ngila haksu namar ba ngin ya pendon kam pra membar bat ngin ya sam ha kidukan bat